Banang penselur yaki kun samla jong kebalang kaseng samla Catholic Sub District Raj Yabngar kebakentup hadu khatwai teli kebalang shenong henin kesengi kelapan hap perdano ya ke annual sports meet ya kebagane kaseng samla ka jule man la kasnem kum ngejingkring ya para samla banjan caging kebagentang jong ublay badru bentip ya kejing koridor jong kaktin jong unong penim kabolong ru ya ki samla ki badan hapo ketiga kenhun jong ki samla jong ki khatwai teli kebalang shenong Las dang ya kene annual sports meet ha ka pratarik ubnai Julai harjar arpuar bat lapan kut pat henin kasngi kata ha ka khandai tarik ubnai Julai harjar arpuar ha ka bagi khon samla kila shimbanta da ka jingshong shit bat ka jing sotanat ha ka jing lekai beper Lala ru banai ya ki khusnam na benta ki nong job bari kene ki jingye kendu jong ki khon samla ka seng Catholic Sub District Raj Yabngar lawan wan penha perda dai kong Lizelda Khar ibadai faculty member jong ka State Institute of Rural Development SIRD Riboy District kumi kongsan ha ki jing don lang jong ba kenjo lang rang tong bari block coordinator jong kom sning CNRD block kumu sembut kongsan nanta ha ki jing don lang jong ki samla rang ba ka than ki ba kentup yo ba garland dingsun uba isenai hing nangta uba Indrajit Nongtri kentup de ya kirang ba balang kinong kit kam jong kaseng samla ki ba kentup ya samla Christian Borlang Sujai beri presiden isamla Liviana Manar iberi secretary usamla Full Star Tado beri finance secretary bat kiwe samla namar ki khana samla ki te ki lawe jong ka emlang salang ki juni pingin dia ni kata to pikwani em ba pinlong ki dishat jong ka lawe Pipane benong kinong yalam jong kalawe. To. Tina kata kadaw kung kani kasni. Kabangi ngiwan lesi kung bangi osmo mentan haga jingkran jong ibakin jo ni osmo bal teng imwan chakmat. Teng imlit haki haka bangi ngin let chakmat bangin don benta haka imlang salang lani haki kambalang lani haki kino kilial. Hindi kung kani kasni ngasmo kumenshi pun bangayo i yakat ni Bakia benta ban be ya kata katong ban trei shitom ban ai shispa naka shispa khnang ba ngila ban long ki ba job shimen naka jing job jongi shimen ngila ban pen kieu ya ki long yeng long sem ki jongi bar kum joru ngila ban pen kieu ya ka imlang ka salang hi barok away ti kum ki khana samla nga tip ba ngit scam balada ngi pek haka imlang salang jongi ka baman ka sngi ki buan ki jing tang batang ka weng akwa ban chu ai jing mut yapi lada pi pet yaki jing kum bakisiong da kaktien pareng ki problems mo lada pi pet yaki jing kum ki problems kan long kan don ka jing kut lat henrei lada pi pet yaki jing kum ka challenge pi so tho em challenge so tho em kum ka challenge tamot nga day ban job nga day ban wat kalat kalenti bangan yo ka jing job kata ka day ka mensiam ka bangi day bandon bangi day ban sim ko way pa ko way ka jing kum ka challenge day tang hang ta ngin la ban long kit nong job bangi yo ban set ket you so uba job pengadap yang disukmen ke bakrau mentang janme bangayo banyadon bentalang bagi kisamla jong kane ka raja yang ngasab distrik kumuwi lagi belajudan benta hakisen sama nadu ibalang sinong no ngalalong ru kum member hakisab distrik ngalabat ru kum sekretari jong ka seng samla Catholic kum sning parish bat ngalalong ru kum member jong ka zone hakisen samla mo
Tengah nasukumen hadu kata-kata Bamenta kasih lembaga nikot jong presiden bas sekretari jong pi ngalayok benedan benta bat pi hang ni ka sport meet ke jong pi ngaken mau ha kapor ka ba ngadang trei ngadang long kum sekretari jong ka Paris Insning ngaken mau ba ni ha tu kapor ngimdik ngim padadan kali kumadan hakini kapor di bamenta ni sukumen do samla kersan jong pi presiden jong pi udon gejep ke ba he ba ke ba style ha mo ke ba fashion ba nang tau don ke ba ke ba itenat ha tenre nga kan mau ke por ke ba ngabat sekretari jong ka Muslim Paris ngadon tang we ke nanu bat nga kan mau ke por ba ngilik touring sa ginong kendong tang dai tai we nanu ngisong hadu sipho khadoi mo ki khana samla balik touring sa giblang sino Bagi na lang jing tapi